sembahyang. Kumbalen kaskai shawa Niyawan shami kokpa Niyawan isliang yami Umpoleu jong kajingpa Syaduan jong mikotrai Dajing kemen badakarwai Lajing im ngiwan aiti Lajing ye lajing syakri Halenti jingem perthei Ngadayap shitam sherkei Don bai bagian kebeng Haisha udon ublei Syaduan jong mikotrai Ngawan rala jikuslai Mensanya rumah jonga Trayai sarengkat nga Haga kerteng ukpa baru kun baru mensim bakui. Amen. Kajinya jong try jong yu Jesus Christ berkajinya jong ublay. Lem kajinya slok jong mensim bakui kindon boro bor rengkat bat pi baro. Ringkat bat piru. Haga nega mas bakui nyinduai naga benta u Derek Faberius basayamoid bodana pedeng kajin syak sumar baun yo no ya kajin ko kajin kia. Badru nyinduai naga benta i sapi bandrik men basayamoid boble trai kendat umurku i ya kajin tumu babahajung i ngi terwaru ya kene kemas rengkat berkaying kasem jong i Lin Colin Amori Rani bat i Yofika Grace Thaba naga benta kajin kerku boble ulate ha kaying kasem jong ki bat ya kajin tumu babahajung ki kohmen ko para tungin ya kubur bangilong kinong pop kenang bangilong ki balak kre ban le niam ya ki jing maya bakhuj ngapla hau blei benon bor baro balia pi komen ko para bangala le pop shibun da jing perkhat lagi kin lagi kam da jing le klet da jing le palat jonga da jing le palat jonga da jing le palat bakrawe jonga namar katang kerpad ya kamaria bakhuj kabaya isa katai suti ya ki angel bedikiri ukhuj balia pi komen ko para bantuai naga benta cunga how try play jungi ublay badan bor baro unis ne yangi badan dalam mab iki pop jungi un yalam yangi syaga jing em bam jukut Amen. Dragon rod ko play is na yangin Dragon rod ko play his name Kristo mako Kristo rabyangi ko nong penim jongi Burom hublay shachron Bad kendo jinsu Haki ben riu baro Badon kamon baba Ngiaya royame Nginambat ngimane Ngiyay pendon burom Bad ngis ngawuyame Ko try ko blay simnay Ko padon borbaro Ko kun marwe yukpa Ko try u Jesu Christ Ko kun lamrod u play Bakit ki popertay Top diang kajing kerpan Tos ngau sen yangi Datang mami bakun Datang mami utrai Uway bahaklita
Mami ko Jesus Christ Mami bayai long blay Hajing ya long kaway Badu men siam bakut Hakabura mukpa Amen Tongin ya duai Kok pau bahabneng Melong unong ya lambat unong ya dajong upa jong me To ai ba kajing nyau burom bat kajing iet ya me Kanang kamroy hangi manla kasngi To kerku Yai Derek Fabianus basaya moy di badana pedeng kajing sya sumar Bain yo anu ya kajing koy jing kia Bat kum juru ngidwai nagabanta isapi ba nrik men Bama iru inyo ya kajing kerku jong me Rengkar bat kaying kasem jong ikong Yopika Grace Taba bat iba Lin Colin Amori Rani Ngitruwa hame ya kangu kadem jong ki Ngipani kane do tra jong yu Jesu Kristu kun jong me Uba im bat ubas nishar rengkat bat me balu men sim bakui Ublei junom la junom Amen Kacing pulin au Jeremiah na ngathu lupa. Ngayo ngau bagi pat behur ki apa siau. Kacing triam sang snong. Mudui ya u. Yangin mudui ya u. Wat kilok thap mensiam jonga ki ap ya kacing jot jonga. Let's say unla ban riam but ya u ki ong. Nang ta ngin sakyam ya u ban ngin sayok pun. Henry mame ku kenrat melong hakaliang jonga. Uba klan bat uba krau bor. Bat kitu ki balik ben yanga kin sa jentun kin om jam. Kin sa sha le ran shikat day namar bakimla. Kajing le ran jongki kan ne junam bat en om klat yaka. Ko kan rat badan bortam. Mele ka badai haba metenju yaki priyo. Metep ayu ki dan hakido anuat bat kijing mot jongki. Kumta ai bangan yo e ka kapot jong me haluar kinong shuan jonga namar bangala ai tilot yala de hame terwai ha utrai to yaro ya utrai upelat ya ki basha ban ben nakabor ki riu dakan kaktian jong utrai Kasam kajubab jong pi kalong hakajing kisan ay bakraw jong me tujubab yanga atrai Hakajis ne bakraw jong me tujbab yanga atrai day nakabenta jong me bangasya kijing bakran ben bakajing leran kalatap ya kakhamat jonga halaki kor ngalakella long ubalasya atat kor umender hakikuan kakame jonga kajing shirham ya kayeng jong me kabamdu yanga bat kijing kran ben persha yame ki wan hap halor jonga kajubab Hakajis ne bakraw jong me tujbab yanga atrai Henry ngaduai hame ablay nakabenta kaya kajing ai jong me ha kajing isn ai bakraw jong me tujubab yanga ablay da kajing pen em jong me kabam jupam atrai tujubab namar kajing isn ai jong me kalong kabasbun hakajing iet bakraw jong me tu phai shanga kajubab Hakajis ne bakraw jong me tujbab yanga atrai ki badok haba ki yo e yaka kin sakmen bat ki do anut bawat belai kin km naba utrai usngap yaki bakerdu bat iben yala ki jong ki basyate mrang to ki benang bat ka kendau kin ai kajing yaro ya u kudu riau bat baro len kabakhi haki kajubab
Hagajin snai bakrau jong mi tujuba bianga atrai. Kajing pule nagsiti u Paulus bakho chaki Kristan harum. Ko para kumba kapop kalarung hakaperthai daw way brio bat kalayap pat nakapop. Tikum taru kajing yap kalawan hap hagi brio baro par namar baro kibrio kilale pop. Dashisha kapop kladon hakaperthai haswa banyakaan. Henry Shem lanyo yakapop haba dan kaan. Pinban kajingyap kalasensyar nado Adam hadu Moses. Wat halor kituru kibala kiba kipop jengki kimlong kum kajing pinkain an u Adam. Ubakalong kadur jonguta uban sawan. Henry kajing ais bun kamlong kumba kajing le palat. Namar lada bon kilayap da kajing le palat jong way ubriu katno lele kajing ia ublay bar kajing ais bun hakata kajing ia jong utau ubriu u Jesus Christ clash lay kerhai nakabenta kibabon kaktin jong utrai Ngisungangu yau blay. Hallelujah, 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 hallelujah. Umensiam kajing shisha unchakri yanga uong utrai bat piru pilong kishakri jonga. Hallelujah, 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 hallelujah. Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru kajing penbena naga gospel bakuit kat kum Matthews. kabrom Hami kotrai. Ujisu ulapa eki kad arngut da kabapta eki kumne. Wat sya penting haki beriu. Namar ya kabala set an sapen pau. Ya kabala buri an sasei madan. Ya kabangay tu yepi hakabadum dokren hakabashai. Badia kabapi yosngou hakashkor to yalap na lor tenum yeng. Wating ya kito kiba peniap ya kamet Henry kimla ban peniap ya kamensim. Penban to kam shepting ya ublay ubala ban penjot met bat mensim hadu jok. Hato kimdi ya kisim yeng artli kumba ia Henry wat kaway naki kam hap hakando klem damon ukpa jongpi. Wat yakis nyu kli jongpi baro la nyo. Kumta wat kau kam korma pi ban yakisim yeng. Utau ba playa nga hakmat kibriu ngaru ngan playa u hakmat ukpa jonga bahabeneng. Utapat uban len yang hakmat kibriu ngaru ngan len ya u hakmat ukpa jonga bahabeneng. Ka gospel jong utrai Kajing roy mi Christ. Kani kadi ka jinja ka ba we na ki kena school jungi hapo Don Bosco College Mandaluyong hapo Philippines uyetu kat ba ngidang ya kren kai namar man laga Friday man laga sito ding insya ya kendu ikini ki kena hostel bat ngia kren kai laki kenta namar hakasi sa janyin judon school bat ngi blade ngim judon
program teman lak sing toding isu ya kan kai tu ya tu ya kene ke wei ka jinja hapo college hi ba hakwei ka si mas first Friday wei u padar wan ai mas ya ki dong tre jong ka college but ya ki kena school jong ka college but hakata ka mas utau padar uang pidei ban sarong ya la ka jinget but pimdei ban le ran ne pimdei ban shifting wai ki ka seneng ka kraw hakata ka rukom badan tala wai mas uneu ju iu kena ulai mare wud chutau padar baru ong padar ngakwa ban pla u padar ong to pla ngin late stage po sakristi chapo ayu sha ying man isidin jong ying mane utau kena ong em padar ngakerki udem ko siu hang tai ong ngan pla hang ne padar baru dem ko siu utau padar ong iu pim le ran se ban dem ko siu pim ting bak batlun jong pi kan jaklia hang ne hamadan utau kena upai si uang padar dang mene puritu kena piong yang bang yangi bang ngim dei ban le rain bat shifting balai menta pat pikala ide jinjai berit henrei kade ke jinja ka bakta bahaya ke jing im jong neu kena school kena college nak ta kadau unut ban yatu ikini jinja hak por bangindang ya kren kai ka gospel ka bangi pule mena ka singiu jisu wong kito ki basaki yang akmat kibriu ngan saki yaki khmat ukpa jonga tip ngin long kumno tharai ka basuk baha ban yalap mo kum yalap utau padar ngilong kumno tharai ujisu wong kumne henry bunsin kumolong utau padar ngishu ya kren ngishu ya yatu khana pu ing mane henry ban yang saki shisha bunsin kalong ke ka bae kalong ke ba le ran ngimnut mo kum gi kon kristan ngimnut dei tang mangi dei tang tau padar henry ha jing pule ka banangkong maning yo sngo wat u jeremiah ru udeu breu u ba le ran udeu breu ba shifting banyalap ya kaktin jong ublei kumta ublei u haban penbor yo jeremiah ban le yalap bar bau le ya lap ya kendu ya ke jing mentaka sngi yo sngo ke jing pule ke benengkong kumno duai sha blei wong mo kini ki jing ki don to ya rap ya ngang yo sngo kumta ha ke jing pule ke benengkong ki apostol ru ni dang chu de pule kini ki sngi mo anda la sha penyap ujisu ndala tep yo ujisu ki le ayu ki ting ki le rain ki ri hapo ing khop kim nut ban mi nak ta dau kalong shisha ke ke ba ban yalap ya ke jin shisha ban yalap yo jisu ban plai ya ke hok ban plai ya ke sot ban kren ya ke babha ban kren ya ke ke hok kalong ke ba nak ta dau ka gospel ka bengi pule menta ka singi ka liturgy ka ba ngi pule menta ka singi le ne menta ka singi ka khot ka wer yang abat ya pi ba nginam dei ban le rain nginam dei ban shifting kini ki singi don weu parlok mau baya jan bah uang yang aku ni padar ladang akwa ban lek klop ngan jin dalate ke building ke ba nyo pramala uang namar bau de baya jan bah bat chief minister bat kiwe ki riu he sarkar henrei uang ngam kwa sim kabu namar ba ngadei u katolik ngam kwa sim kabu namar ba ngadei u katolik uang ngan nom pendon kambakla sinayaru namar ngakwa baniang saki ya ka hok ngakwa baniang saki ya ka jin shisha wat menta ilok junga idon ka blok hau donut mo u klong snam u tit klong snam u blok henry ngam pendon kambakla ya ka pisah bat habangi le check hadin arnai lai benai ilok junga im lei tengok ong iu kata ke ngijing kerku jong blei namar ba pim pendon kam baklaya ka pisa pi klem le klop pim sim kabu u blei usu kuliang i pi tak tak jing ba Cumudur lah dah pilak patan kambak lah. Ya kata kepisah, ne pilak klop. Yo le saya kata kepisah ba pishim baro kan leit hakapan sumar ya kalok jong pi. Henry namar ba pim lek klop. Namar ba pim shem klem shepting ban yang halor kanong rim jong kejing long Kristen jong pi kalok jong pi ka klan.
Tingi syu ya reki no kumta, ni syu ya kemen no kumta kat bang yadang yadi sya hang te ha sekretariat. Henry kidon pahat ki bom yang saki yau trai. Kibun kato kat engut ki bayang saki yau trai. Henry ke bas hosi pat bon ki bom yang saki yau trai. Namar ki kwa ban shim kabu, ki kwa ban yo kendiat kapisan nang nenang tai, ki kwa ban yo kanam kabu rom bat kaspa kapau. Kumba kadon tu wei story bah po internet pilai ngoi mat. Mo ka wei ka riu kan tei. Ka ba riu spa bah kadon kini ki kso, mo ki kso pareng. Da wei sngi kso pareng jong ka wiap. Di kawan syo padar ko ong padar song bahasa terwa mas na bantau tu kso. Upadar umai ka wong. Ya kabalang Katolik jungi ka rul ka anjong kabalang ngimju terwakso mju terwamas na ka benta kikso na ka benta kimerat kam yahap ta ka kong to padar lada pim tre tengam la ban pun bori pi ngan lech sha te ka we ka ying mane sete ka we ka balang sete ngan ong yo pastor ban duai namar ngala paha san hajar tengka ban aimas ban terwamas na ka benta ne ukso hadin sipor wong Tiom nilai pikong namar ba PPD Katolik so jong pir klempep udeu Katolik hi wan la shai ngin truamas na kamanta ka jing jatat ka man sim jong so jong pi ka jing compromise tang na ka daw jong ka spa ka po meneu la yang nong rim halor ka jingej ka balang Katolik mo mentapat tang ya kata kasan hajar tengka ngi compromise no ya kata karul ka anjong ka balang hato kum kata ke jinjang oi jul sai ka dei tang ka jokes ka ba kia tu apa internet mo tang ba ngila ban shim nuk sa ka nya ka jing em jungi bun sin ngiru kum tau padar mo ngi compromise no ila ka jingek Katolik jungi tang namar ka spa ka pho tang namar mo ka nam ka burom takala bun sin nga sa kili le de hato ngilong ki Kristan ki bating ne ki baslur ban bena ya ka hok ya ka jin shisha ya Jesus Christ ne ngi compromise no tang namar ba idei parlok chunga idei ta idei bahiyang sem tang namar ba ai pisai nga tang namar ba kanam ka burom chunga kan sniu kan jaano hato ngi compromise house name ar hajar khatlai nga kan mau kadon ka meeting jongki bishop jongki Asia baro hapo Thailand nga so don bok pha ban late namar ba nakaliang jong ka media pon sin ki sat pha eng ya nga nang tu por bangidon hapo Manila po Philippines ru tingi late ha ne ka jinyalang ha ne ka meeting jong ini ki bishop baro jong ka Asia nga kan mau ka we sngi ki khot ai kren ya we u bri u pa namba apo Thailand ubolong commissioner ubolong kumu DC ki DC jungi shene mau neu basatar ba neu breu ubam jumap yonoro la utip baki le club baki pen ki bamsap mo utakan baik upen yar syuki yaki dekat bau dang ya tu ikini jinja baro we ne ki bishop mo na po Korea uyang uang tehaba pile kumne pim tingre pim kuslai re pim don ki nong yada na ka benda jungpi ka lek kawan jungpi uneu briu wong upen ieu jisu namar hakaduan hakda ka stage don ka ding pna ba jisu pen ieu jisu wong don kam yu nong yada pej utei halum kalberi kibriu kisat nat pnayu kibriu kidung daw sumru u klempan nong yada namarba uyang halor ka hok halor ka jinsisha ngaru kaju ngiru kaju habangi kren halor ka hok halor ka jinsisha habangi yang halor mo kanong rim jong ublay ngimton kam kinong yada ublay yun sa yada hadin ngatip ba une udisi umde yu Katolik ude yu Buddhis Henry ubud ya kejing hikai jong ujisu mengipat kibayu baptisma nadu badang rit hatong ngilong kum neu breu ngiyang saki yau kres hatong nginut nengi shepting ban kren ya kejin sya nak tak daw ka gospel ke bangi pule benda ka sngiu su ong sya ya kata
what shifting license like what ni os ngomen ne wong what shifting pla tu yang saki kitu ki yang saki yang ngan yang saki yaki akmat ukupa junga tengah tarai gini keba ujisu khot uwer yang abad jepi kam tam ha gane ka juk jungi menta ka juk kabada da ka jin sneu ka bakan rei da pun ba ki jin sneu ki jin thok ki jin syukor ki jin le klop ki jin bam sap ki jin ja ki ba per kam jangai na ying na sem la jong wat ying na sem la jong ru kum kini ki jin ja ki don de hatong ngilong ki ba shlot ban playo kris nengi shifting hatong ngi shifting ban duai hapo boss na po kali ba ki we ki pe ne ha restaurant I jinjai berit hatong ngi shifting nengilong ki bashlot ban playo kres ngatrai gede ki mat puson ki bangi haban puson dei tang ha kene ka singi hindri man lak singi jong ga jing em jongi tang ladangi pla ya ka kerteng jong u Jesu Kris un pla ya kerteng jongi ya kmat ukpa jong u man ngin yo ya ka jing em bam chukon en yero ayu Jesu Kris junom amen dong ini yang benta ban ngin ye pla ya la ka jing ngai Ngangel hu blei hu padon bor nong tau kap neng bat ka kendo Ngangel hu kun marwei jong u trai jong i u Jesu Christ la punya uda u mensim la kana marite soti la shale ben shasanar pna bala shayab na marjongi hasgi balai ulami pan hadin kata ukil shabne Usyong haka kamonuk pa Unwan patpan bisyar yangi Ngangen haung mensim bakun Habalang katolik bakun Haji mapop haji mipan Bad hajing im kabon juku Amen Kajin duai kirungay tong in ya karpad ya ublay ukpa jungi ubangi tips kem baulong ubabaha da kasaki ba ai ujisu Kejubab jong pi kan long ikat pa dia me ko try ngi karpad ya mi ko try nakabenta ukpa bukho jungi u bishop jungi kiling do bat ki katikes bakin dupen pana ya ukres nakabayalap batling ba kajing em bakho ngi karpa dia me ko try ngi karpad ya mi try nakabenta kadampai kristan jungi bangin dupen mau bangi len ya ukres hakamat ki bamlong kristan ladangim don jing ya iet para mangi ngi karpa dia me ko try ngi karpad ya mi ko try nakabenta iway pi iway nangi bangin dup sakhi ukres dakaba pendap ya lagi kamram man gasngi nakajing le hok bajing sungur mensiem ngi karpa dia me ko try ngi karpad ya mi ko try nakabenta ki kristan basha ban ben bakin dup ton kajing klan khaba perkhat ba ukres udon lenter hashinda jongki ngi karpa dia me ko try ngi karpad ya mi ko try nakabenta ki brio baro bakin dup shem ya kajing bha ublei kaba ukres ulapan pau bangin dup kala kaba mun bandup laj em ngi karpa dia me ko try ngi karpad ya mi ko try nakabenta kaying kasem jongi Lincoln
amorirani but iofika grace taba bakindang yo shushu ya gajing ku jong ublay badru na kabenta kajing ko gajing klein jong u Derek Faberius saya moit kam tamba mentai dang sha sumar ben yon okloi ya gajing ko gajing kia badru na kabenta kajing tumu jong i sapi ban recommend saya moit ni kerpat ya mi ko try ko kpa to ya rap bangin pla ya kun jong meu jisu kumba ula pla ya me hakmat kibriu to ai yangi ka jingklain ban sha aka baro na ka benta ka gospel ngi pani ka nilang bau Chris utrai jongi Amen. Priang ko kapaya ukpo bangi terwa Priang ko kapaya ukpo bangi terwa Ben kelalong ya u syaka met baku jong mi to priang jing terwa barit jongi Priang ko kapaya kawan bangi terwa Priang ko kapaya kawan bangi terwa Ben kelalong yaka syaka met kas nam jong mi to priang jing terwa barit jongi Ko pagi sentiu bangi terwa Yang ko pagi sentiu bangi terwa Ben kelalong yaki kapan sengat baku jong mi Tup diang jing terwa barit jongi Yudway komen ko para bakajing kinya jong abal jong pi kalong babliang hun nakmat ublay upa badun bor baro Tu try pinyan kinya ti jong pi nagwanta kaching ro kapura makarteng jongu kaching mantoy ngi bari balang buku jongu baro kawai ko kpa to priang hun yi kajing terwa jongi kum kajing ai ngu na ka benta kajing lesbon jong me yangi ai ba kajing tre jing kata ba kajing storm jongi kin long kajing ai jongi hakmat jong me man la kasngi lang bau Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ringkat bat pi Ringkat to ken tiu ya laki dot nut you can deal with shall to try ngin ya aingu yo try kan drat ublay jongi Kashong hok bat kadai Bukpa badon bor baro bat ko blay bam jukut kasyong hok bangin aingu ya me man ka por ban man ka jaka daw Jesu Christ utrai jongi mela ikata kata yangi bamela pha ilaw kun bamarway ban sius pa yangi Mela pa u ban long ubreu kum mangi light na kapop bat ma u uba klempop ula light yangi na kapop knang ba mendup sngo bha ban e yangi kumba mela sngo bha ban e ye u dei da ka jing bam ko ngu bat ka jing yang persya bangila du ya ka hok bat ka jing khoit men sim bat dei da ka jing ko ngu jong u khun jong me bala ai pat hangi ya ka jing ya dei lok bat me Te namar kata lembat ki angel bat ki rukuj baro ngi aingu ban ruai ro eme kat bada ka wei kasur ngi ya ong Bakut utrai Bakut ublay kipan Beneng bat bertai kidam Daka buram jong me Ruai hosana syajrong Ruai hosana klem kun Ruai hosana yublay juno Yero yuta bawan Haka kerteng utrai Beneng bat bertai kidam Daka buram jong me Ruai hosana syajrong Ruai hosana klem kun Ruai hosana yublay ju
nom Da sisha melong ubukuit kutrai ka temei jong ka jing kuit baro. Namar kata ngi karpad yame. To pen kuit pen kantang ngi kini ka jing truai jungi. Da ka bapai umen sim jong me kum ka jer halor jong ki. Bakin lup ka lalong yengi ka met. Bat ka snam jong trai jungi u Jesu Christ. Haga por bala dino yu. Badala ka man sungaw bahawla padiang ya ka jing sha shitom. Ula shim yaw kupu. Pada ka bai ngu yame. Ula kedia aya u badola aya u halaki sendran uong. Lo shim bato bam na kene pi baro na mar kene galong kamet chonga ya kaben IT na kabenta jong pi. Hagaju karu ko mandalaya bam ula shim ka kuri pada ka bai ngu biang yeme ula aya ka halaki sendran wong. Lo shim bato di na kene pi baro na mar kene galong ka kuri jong ka snam jonga. Jong ka jutang bat samai bat bam cukut. Ya kaban pen mi na kaban tai jong pi bat jong ki babun ya kaban map ikipop. Tule ya kane ban kan mau yang nga. Ka jin maya jong ka jin ye. Katasin bangi bam yune ukpu Bangi dinakane kakuri Ngipen bena kajing yap jong me kotrai Terhadu menwan Namar kata ngi ka pen mentai ka jin yap ka jing mi pat jong u ngi truwa hame kotrai pu jong ka jing em bre ka kuri jong ka jing pen em ngi dai ngu ai dem namar mela nyow yengi ki babet ban yeng hak mat jong me bat ban shakri yeme da ka bas ngourit ngi karpat yeme bangi ki bayo benta ha ka met bat ka snamu kres ngin long ki ba pen ya tali ka wei daw men sim ba khoi to kan ma kotrai ka balang jong me ka bala priang ha satla ka perthei bat to pen janai ka ha ka jing ye Ringkat baru Francis ukpa bakhoi jungi u Victor Bishop jungi bat baro akilengdo to kan mau lemru ye ki men ki shendrang ki kan mam to kan mau lemru ye ki men ki para shendrang bat kentei ki balayo thia da ka bakramen ye ki jingmi pat bat ya baro ki bala khlat no ha jing yesen e jong me to pdiang ye ki sha ka jing shai ka khmat jong me to yesen e yengi baro ngi karpat ye me kenang barangkat bat kamaria te soti bakhoi ye mi jong ublei u Joseph bakhoi u kurim jongka ki apostol bakhoi Pat baro kiriu kuit ki bala pen song bahaya me pateng la pateng ngin dublong ki babit ben yo bentalem ha jing im bam jukut ngin yaro abat pendon burom yeme da u kun jong me Jesu Christ da u lembat u bad ha u kan long ha me u blei u pa badon bor ha jing long ka wei jong men sim ba kuit baro ka burom bar ka jing yaro ju nom la ju nom kumbala hukum yang ngi do nong pen iem bat kumbala hikai ngi da ka tin play nginut ban ong Kuk pa jong mi ubah peneng long ka bakuit ka teng jong mi kan wan ka hima jong mi kan long ka mon jong mi aga kendo ubah peneng tuai ngi menta ka jin bam jong mi ka bahala ka sni batu ma ngi kirang kang jong mi kumangiru ngi ma ki balas niu ngi parwan lam ngi sha jing pen shoy Henry to polite ngi na ka sniu to polite ngi karpat ko try na jing sniu baro ha ka jing subun jong me to a jing suk jing san ha ki sngi jong mi Kenang badaga jinya rap ak jinya sen e jong me ngin light boro na ka pop. Bat ngin yo jinya dan ka jinjan jar baro. Kad bang idang ap kmelenti ya ka jing kermen bakhoit bat ka jing wan pat jong nong pen em jong yu Jesus Christ. Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ka purom Junom la junom Ko try Jesus Christ me balaong ki apostol jong me ka jing suk nga e happy ka jing suk jong nga ai happy. Wat pe ki pop jongi Henry ka jing e jong ka balang jong me. Marha ka jing subun jong me to ay kai jing suk bar ka jing yatali ka we kat kum ka mon jong me me uba e mod basun shar junom la junom ka jing suk utrai kan don boro bor ringkat bat pi Ringkat bat piru dong en yatruai ka da ka jing suk iwe pat Kulang bro jong ublay mi bakin no ki po
Tos ngau sen yangi Ko kulam rojong ublay Me bakit no kipop ka pertay Tos ngau sen yangi Ko kulam rojong ublay Me bakit no kipop ka pertay To ai jin suk yangi Hakmi ukun lang broad jong ublay, hakmi ubakit no ay kipop jong kapertay. So kito gibala kod siya kajing kawai jong ukun lang broad. Bukan rad am long masyong hok, mamen rung hapo ka ying jonga, Henry Shuan kakatien gaman sim jonga kan sakya hi. Kamen gusto Chris kan. Ku trai jonga ku blay jonga da e kum no ngan siu kelyang ching ai jong mi ba pa la liam ching mi lien ti ba ching champa ha sakramen ching i ching blay Ka ching ya ro ka ngu ken rei Ka ching ya ro ka ngu ken rei Nong thao ba yar bat ba don bor U yar shong thad hak ti u breu Kum dang ken na kod u Joseph Netum kak mi ko ngu sur breu Ha sakramen ching i ching blay Ka ching ya ro ka ngu ken rei Ka ching ya ro ka ngu ken rei Ubak litam ubak abneng Bat ka pertay kim la ken to Met bat men sim ka ching long blay Donu jonga ka pliang ka kdo Ha sakramen ching i ching blay Ka ching ya ro ka ngu ken rei Ka ching ya ro ka ngu ken rei Angan da don donut batlem Ban pdiang ya mi kum kamari Angan da donut barhem Ban sliang kawan kitay soti Ha sakramen ching i ching blay Ka ching ya ro ka ngu ken rei Ka ching ya ro ka ngu ken rei
tu pen kui payanga medu Kristu pen im yanga Umbatun nakakrungu Kristus sayanga snamu Kristen debyanga Kucing shaleben topen klan shuyanga Chris babha tu shashkor yanga Hapo kijing mong jong mitrai ai ngan ri awat syangan kladno nami Nuno syunu boman kulong to dayanga hat miryap tu kodyanga Bangan wan syami lem kiriu kujong mi ban yaro tang yami juno Hak mi ku Jisu ubaba patyang tam ngaden ngungon hak macong mi Dajing trang bashir hem jong kamen sim jonga ngayai dwai kirpad yami Bamen shon jings ngau hadonut jajonga kajing jingkermen jingi Tungin ya duai Kokpa ai bakayu karis kabangila le niam kan ai jingklain yangi ban pen bena yo kun jongme bat ban sakhi yo u haga jing em jongi kabaman kasngi torang ai ga jingkot ga jingklain yo Derek Feberius basaya moy bat tokur ku ya ga jing tumu jong isapi ban recommend basaya moy bat ru ya I kayin kasem jong ilin Colin Amori Rani bat I Yopika Grace Taba ngi panda ya gane daw Chris utrai jongi Amen. Utrai undon ringkat bat pi Ringkat bat piru. Blay badan borboro on kurkuye pi badiak jing tumu babaha jong pi ukpa baru kun baru mensim bakoy Amen. Toy leit suk kamas kalawai Nisno yaw blay Desyo mga ubaim, Kristu baim hanga. Desyo mga ubaim, Kristu baim hanga. Kristu baim hanga, Alleluia. Desyo mga ubaim, Kristu baim hanga. Desyo mga ubasa, Kristu basa hanga. Desyo mga ubasa, Kristu basa hanga. Usa, Kristu basa hanga, Alleluia. Desyo mga ubasa, Kristu basa hanga. Kaburam hokpa barokun baromin sim bakun Balong baminikong cumata berabor cudam no cudam amen. ko dunut bokoi tamu Jisu Tus neyengi ko Maria kuno irap ki Kristan tuadam ta cungi aka Teng keteng ukpa ukpa barokun baromin sim bakoi amen